khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ngi ki katto katne ki rangbah bad ki paidbah mo, ki longkmie bad ki samla ngi wan na poh ka Nongstoiñ. Bad ym dei tang na Nongstoiñ, ym dei na ka bynta jong ka West Khasi Hills. Ngi wan shane ban ai ka jingkyrshan, ban ai khublei ïa i Bah Ardent, iba dei nongïalam ïa ka seng VPP, bad kumjuh ruh ym dei nongïalam tang ka seng VPP, hynrei u long nongïalam ïa ka ri Khasi Jaiñtia, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi wan katno ngut hangne, phi wan bun? Ngi ngim lah ban kheiñ shuh, ngi la wan bun ngut, ngi la wan san hynriew kali, ngi la wan. Ngi la wan da ka bus bad ka kali rit. Sngi ruh ngi la ïa wan, tangba ngim shym la ai social media, ngi la ïa wan. Tang sa shisha ngi la ïa wan, ki longkmie ki la ïa ai ka social media sa shisha. Hynrei ngi la ïa wan ki sngi ruh tangba ngim shym la ai social media. Lehse kane ka lah ban dei ka sngi kaba khadduh, kata ka mih ka jingïakren shibit kaba biang. Hynrei lada kam dei kaba biang pat, ngi nang ïai wan ban ai jingkyrshan ïa i Bah Ardent mo. Ïalam ïa kane ka revolution mo, kane ka revolution, ka jingïakhih mo, ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka jingkylla ka long ba ym dei ka jingkylla kumba ngi la pule shaphang ka French Revolution. Ka jingïakhih hangto ban wanrah ïa ka jingkylla, pynduh noh ka monarchy 2 snem mo. Tang ba kumjuh ka Russian Revolution. Don ka, hynrei kane ka revolution ka jong ngi ka long ban wanrah jingkylla, tang ban review, ban pynthymmai noh ïa ka reservation policy. Tang ngi da kyrpad ïa u MLA jong ngi ruh na Nongstoiñ, bad ki baroh ki MLA Khasi, kumjuh ruh wat ki MLA Garo ruh. Ha, da kyrpad ïa ki ba kane ka policy, reservation policy, ba la 50 snem ba la rim, la donkam ïa ka ban pynthymmai noh. Kata ka dei ka jingkyrshan kaba radbah ka jong ngi na bynta kane ka kam mo. Namar kane ka dei ka lawei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na bynta ki khun ki kti ki jong ngi pateng la pateng. Kum ki longkmie jong ka Nongstoiñ ngi wan hangne, ym na kiwei kiwei ki daw, hynrei ngi ïohi lyngba ki social media ïa kane ka jingshah jingit jong i Bah Ardent na ka bynta ki khun ki kti bad khamtam jong ngi ki longkmie. Ki khun ki kti ym jong i, hynrei jong ngi ka ri bad ka jaitbynriew. Dei na kata ka daw ba haba ngi ïohi ha ka social media, tang ban jaw mat ha ki ïing kiba ngi don, ngim sngewhun, te ngi kwah ban da wan ban da ïohi, ban ïa khublei kti bad i, te ngi kitbok kitrwiang ba U Blei un nang ai bor ïa i mynta la kynjoh khyndai sngi lynter ba i la shah jingit. Hynrei i mat ba U Blei u dang ai ïa ka jingkyrmen ha i. Te ngi kyrmen ruh shibit ngin sa ïoh lehse ïa u soh jong ka jingjop. Te ngi kular ruh kum ki longkmie bad nga khot nga wer lang ba ha kaba kum kane hi ka bynta ka kam ïap kam im jong ka ri bad ka jaitbynriew, nga kyrpad ïa ka constituency hi baroh kawei bad ka ri Khasi hi baroh kawei, ai ba ngin ai ïa ka jingkyrshan ïa kane ka kam ïap kam im jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te ngi kitbok ba i Bah Ardent i long iwei i nongïalam ba dukhlur jong kane ka ri ïa ki pateng ki ban dang wan.